Ka kynhun ki samla rangbah ka thaiñ Sohra ki la kynnoh ba ka don ei ei bad ka jingleh donbor ha lyndet ka jingkhang ka Joint Action Committee jong ka Hima Sohra Exporters and Importers Association bad ka New Local Majai Exporters Forum ha ka jingïalam u Bah C Raji kum u chairman bad u Bah E Majaw secretary ïa ka kam khaïi pateng sha Bangladesh lyngba ka Majai Land Custom Station mynta la jan dap lai taïew da kaba ai daw ban maramot ïa ka surok na Wah Japuh shaduh Zero Point Bholaganj LCS naduh ka 14 tarik u Naitung 2022 khlem duh buh por haduh lano yn pyndep. Ka jingleit hiar ka kynhun ki samla ha ka jingïalam u Bah Wilburn Bynnud, u Bah B Lamin, u Bah Biki L Mawnai bad kiwei kiwei hadien ka jingïoh jingujor na ki nongñiah kali kiba la sahkut lai taïew bad ka jingkit kumjuh na ki nongkhaïi. Haba twad jingtip na ka ophis u Superintendent ka Bholaganj LCS la ïoh jingtip ba kam don jingkhang satia hynrei ki kali kim ïaid bad kim lah ban kynthoh ei ei halor ka jingkhang ïa ka ïaid ka ïeng ki kali. Ka kynhun ki samla rangbah ki la ïakynduh khlem poi pyrkhat ïa u Syiem khynnah ka Hima Sohra, u Bah Iamar Remdor Syiem bad kumjuh ïa u Myntri L Kynta kiba dang wan jurip ïa ka jingmaramot surok ha ki bynta jaka ka hima kaba dei ban rung sha Bangladesh. Ki samla rangbah ki la kyntu ïa ki bor hima ban pyndep kloi ïa ka jingmaramot ha katei ka bynta ha kaba ki la ïoh ïa ka jingkular ban sa pyndep noh shen. Une u ha kane ka lyiur la pynjulor bha u stop dei pynjulor bha kine ki sngi. Te kane ka surok la sniew bha. Te wat teng teng haduh ba ki kali kiba ïaid ha kane ka surok bun ki la duh hapoh pdeng jong ka surok jong ka lynti. Teng teng ka wanrah ïa ka jingblock kali, ka jingbym ïaid bha jong ka export. Te na ka liang ka hima ngi la pyrshang ban pynbha ïa kane ka surok ïa mynta kumba shi taïew ar taïew. Mynta kan ym shim por shuh namar ba nga tharai tang ha kine ki ar sngi lai sngi ngi la pyndep. Bad ngi la theh lypa ruh kito ki maw phi la i hapoh road surok ba ngin shu finish beit na jrong khnang ba kan smooth kato ka surok kaba ïaid. La katno mynta phi pynsangeh ïa kane ka jingïaid lynti? Ba ar taïew ïa mynta. Ar taïew. Ba ar taïew. Te kaba hato kam dei ka jingktah kaba jur ïa ka pla tyngka jong ka hima? Em, ïa ka hima ruh ka ktah hi. Tang ba long haba ngi shim ïa ka pisa ngi hap hi ban pynbha long kumta kein. Ïa kane ka la don ha ka jingïapyrkhat kaba kam da dei ïa ka sa da ka rong, ngi la mut ban ngin cemented ïa kane ka jaka. Lada ngi la, tang ba kata kan long hadien ka ki bnai tlang kumto. Ba kata ruh ngin leh khyndiat khyndiat, ym dei ban leh shen leh namar ba ka ktah pat ïa ka export te. Hi ka, kam dei ba ong ba tang ïa ka hima. Kane ka export ne ka dei ka bynta kaba kine ki thaiñ baroh khoit, kine ki thaiñ Sohra bad Shella baroh khoit, bun ki briew ki im na kane ka export. Te ngi ïaleh hi ban pynbiang ïa ka surok khnang ba ka jingmyntoi kan long ïa ki thaiñ jong ka thaiñ baroh kawei. Ha ka jingjurip pat ïa ka surok ba la kam da ka JAC ban maramot pynban kam shym la don satia khyndiat ruh ka dak ban shna pynbha ïa ka ba la lap ba artylli ki trok ki la sahkut ha kawei ka bynta na ka jingsniew palat ka surok bad wanrah jingdheng kali kaba jur ha katei ka bynta. Ym tang katta ka leit ka wan ki paidbah ruh la shah ktah nalor ki kali kiba ïeng bad ka jingkit ha surok la jan lai taïew. Kaba lyngngoh pat ka long ba wat hapdeng ka jingkhang ïa ki trok ban ïaid pynban ki don ki trok jong ki nongïalam na kitei ki synjuk kiba leit theh maw ha ka jaka ïeng kali ka Hima Sohra. La katno taïew phi la ïa sahkut ne? Ar taïew tam hi, duna lai. Te, duna lai. Balei kaei ka daw phi tip balei phi sahkut? Kata tang tip kumno ba khang Bangla. Khang Bangla. Khang Bangla. Ka don shi repair surok ne mane? Don. Jynjar kami. Ïa kali kumne te jynjar palat. Ar taïew shiteng. Ar taïew shiteng. Phi tip kaei ka daw ba sahkut ne? Nga ruh ngam tip. Ma ha ka sngi nyngkong ba ki khang dei ha ka por ba ïit. Ha, khang shi taïew. Te hadien ki ïit pat, ngi mut ba ki la plie, ba tem plie, tip na kaei ka daw. Don ba ong ban shna surok. Don ba ong ba tip kumno kumno re. Shibun re ka ktien ba mih nangta. Ïa kata don ïohsngew hi ba ong ba shna surok. Shu ïohsngew, kam don ka jingpyntip ba thikna re. Shna re. Shaduh shane te kim pat shna nang, kato ka sngi hangtei ki shna. Shu theh shi ka. Sha tu phrang kata. Sha tu te ki shna khyndiat khyndiat. Repair. Ka jingktah ka dei ka jong nyngkong, ka jingeh ka dei ba ka bai bam jong driver. Namar driver baroh ki don shane ngi hap pynbiang bai bam. Te lada shu kumne bad ym don ba plie te nangno ngin ïoh pisa ban ai mo. Malik ruh jynjar hi. Ban sei. Pisa ta ka jingeh. Oh, ïa don hi shalan. Jingshah ba don shalan ba dei ban lah kein ban ïaid mo. Ban pynlut shuwa tang ïa ki barim lane kine ki kali hangne ruh baroh la lut. Te dei ban pynkhuid kane ïa kane ka lain. Namar baroh shu buh kine ki tayar jong ki kali sa duh noh lut te baroh kine ki khang slem palat. Lada ki pyrkhat lang te dei ban plie te tang kine kiba don ha lain shuwa ban pynkhuid ïa kane ka lynti. To tharai siding. Ki dei jong no phi tip? Tip, tip ïa kata. Te ngi la ïeng la lai taïew, lai taïew tam la ïeng. Em long ka daw daw long kam plie, kam plie ka taïew ngi hap pynhap noh. Mar shu ïeng sah ba ka lut kam hap. Ap shi ap lai taïew kam plie te ban sik. Te pen surok lei repair mi kane te mynta te ki repair malu mala. Haduh mynta ruh kim ïa plie shuh kumno kumno. Ka kata hi. Ka kata hi namar ka bei bam ka bei dih sha ka bei bar ki lai taïew ki kam dei suk mo. Kawei kali ar ngut ki briew ki don. Kaei ka daw phi pynhap noh pat ine ki mar mynta? Ta kan long ba ka la kata kan ïa ka bei bam ka bei dih ngi shu ïa siew ba ïeng ngim lah ra. Namar lada ngi pynhap noh kumne ki la ïoh leit noh sha ïing. Kine ruh ba plie nalor ka shit shane, ka bneng ka shit. Ngi shu ïong sah surok. Don kiba la jan dap shi bnai, don ki dang lai taïew ruh. Ïa ngin ïa ngin sha. Phi, na ka liang jong ngi, ngi hiar khnang shane shapoh Majai mynta ka sngi ban ïakynduh ïa u officer jong ka custom ban tip thikna ba lano yn plie noh ïa kane ka export. Namar ba ngi ïohi ba ka GEC ka pynbna ban shna surok bad kata ka jingpynbna jong ka ka long khlem buh por lano yn pyndep, lano yn plie, ngim tip haduh mynta. Ba ka la mih ka jingud na ki babun balang, khamtam ki nongkhaïi ha kane ka thaiñ kaba kane ka thaiñ shane mynta. Te ngi ïohi ruh ïa ka jingshitom mo, ka jingsnai jong ki driver, ka jing mo ki trok ruh kiba la shu don beit bad u maw hapoh ka trok mynta la ar taïew, don kiba ong ba la don lai taïew lypa ruh ki don. Te kane ka la buh jingeh shibun ïa ki nongkhaïi kiba khaïi lyngba jong kane ka Land Custom Station jong kane ka Majai hangne. Te namar ba ka jingud ka la bun bha na ki babun ki nongkhaïi, kumta ngi la hiar mynta ka sngi ban ïakynduh markhmat bad u officer jong ka custom. Hynrei na ka liang jong u pat u la ong ba kam don kano kano ka jingkhang na ka liang jong ka custom. Te lada ki don kiba kwah ban supply noh ïa u maw ruh, lada ki leit rah noh ïa kane ka bill, ïa ka bill hangtei, u custom lei u la pdiang lypa. Long da ki lah ban leit rah noh mynta ruh, lashai ka plie hi, ka plie kane ka custom. Te hynrei phi, ngi la ïaid, ngi la peit artet artet ïa ka surok kaba la kam da ka GEC ba ka trei ïa kane ka surok. Hynrei ngim shym ïohi ka dak ka shin ban ong ba ka trei haduh katta ïa kane ka surok kaba naduh napoh Umdut shaneng. Te ngim sngewthuh shuh kaei kaba pynlong ïa kine ki GEC ban khang sah ïa kane ka kam khaïi hangne hapoh Majai. Phi, namar ba kane ka la ktah bha ïa ka ïoh ka kot jong ki trai kali, jong kiba don shalan, jong ki nongkhaïi maw, bad kumjuh ruh wat ïa ki dukan ki barit ki baria ruh ka la ktah lut. Naduh ki driver, naduh ki handyman la ktah lut. Te kane ka pynlong ïa ngi ba ngin hiar kyrkieh shane shapoh Majai khnang ba ngin sngewthuh kaei kane ka daw kaba pynlong ïa ka GEC ba kan khang ïa kane ka surok. Namar ba ngi la ïohi ïa ka notice ba ka thoh ba kan shna surok. Te hynrei kata ka shna surok kaba khlem da buh date, khlem da buh sngi, lano yn pynkut, lano yn sdang. Phi, te hynrei lada ki ong shisha ban shna surok, shi sngi ar sngi te dang lah ban accept te, dang lah ka consideration ka dang don. Hynrei ban ong ban shu shna surok, ar shi taïew ruh ym dep, ar taïew ruh ym dep, mynta la jan lai taïew ym pat dep. Te kane ka la ktah shibun, shi katdei eh ïa ki paidbah jong kane ka thaiñ hi baroh kawei. Te kumba ngi ïohi hi ki surok kiba ngi la ïaid naduh mynne, ngi ïohi ba ym don kata ka rukom ban shna surok. Hynrei kaei kaba ngi ïohi pat ba ki bun ki kali kiba siding lypa na ki babun imat ki mines ba ki buh ïa u mawshun hapoh ka parking jong ka Hima Sohra. Kat katu ka jingheh jong ka parking la dap da u maw suda. Phi, te ngam tip ka dei ka buit poh kaba shalyndet jong no re jong no ban pynsuki ïa kane ka rukom khaïi pateng hangne bad haduh mynta ruh ym pat shym la plie ïa kane ka Land Custom Station. Te na kata ka daw na ka liang jong ngi nang ïai bud dien ba kane ka kam khaïi hangtei ka dei ban plie noh mardor hapoh shi sngi ar sngi. Hooid, ha jingshisha ka office jong SDO lei ka la dei ban tuklar bha. Namar ba kane ka jingkhang ïa kane ka kam export, ka kam khaïi, ka kam ktah tang ïa ka kamai kajih jong kine ki nongkhaïi. Hynrei ka ktah ruh wat ïa ka ïoh ka kot jong ka sorkar ruh. Ka ktah lut na dong sha dong. Te hynrei kum u SDO ba long u khlieh duh mo, uba synshar, uba peit ïa kane ka thaiñ, ïa kane ka area shane, u la dei ban khot ïa kine ki JAC balei ba ki pynslem ïa kane ka rukom shna surok. Hi, bad na ka liang jong u ruh ha jingshisha la dei ban jurip ban ong ba kan khang sah kane ka kam khaïi pateng, kan ym long ban long kumne. Namar ba khamtam lei lei ngi don ha kane ka area kaba long isolate lypa. Kaba phi i naduh u dewïong la khang, naduh kine ki kam tih maw tih shyiap ruh khang. Mynta phin khang sa kane ka export. Nalor kane ka, kumba ka long mynta lei dei kane ka khaïi ka border mo. Ka hat border ruh kam don kaba kum kata. Kaba ka khaïi ka pateng kaba kamai kajih kaba ki briew shane ki im ka dei beit tang kane ka export. Te hynrei kane ruh ki khang noh phi. Ki lehkai ba ka khaïi ka pateng, ki lehkai ba ka ïoh ka kot jong ki paidbah phi. Kane kaba pynlong ïa ngi ba ngim lah shah, ngi hiar kyrkieh shane shapoh Majai ban pynthikna ba kane ka kam khaïi pateng ka dei ban plie noh hapoh shi sngi ar sngi. Ka kam kaba shalyndet ka jong ki, lehse ma ki kim ïoh shalan ne kumno. Ha. Hynrei ngi ngi ong lada kita ki bym ïoh shalan te ki mat shong sharud. Ai kiba don shalan kin ïaid. Phi, kam mut nong tang ba phim ïoh shalan lang ym lah ban phin khang noh ïa ka export. Namar phi ba ha ka notice ngi ïohi ba ki ong ban shna surok. Lada ka dei na ka bynta ar sngi lai sngi, bad lada ngi ïohi shisha ba ki trei, kata ngi long ngi accept te kata. Ngi accept. Hynrei shi taïew ruh ym dep kumba la ong mynne, ar taïew ruh ym dep. Ka mut ka don kaei kaei shalyndet em, kaba ma ki kim biang, na kata ka daw kim ai khubor haduh mynta ruh ban ong ba lano pyndep bad lano plie ïa kane ka LCS phi. Kata kan kaba sngew lyngngoh ka long ba ki don ki nongkhaïi ruh ki bym tip, ki don ki driver ruh ki bym tip mo. Kumba la kylli mynne ki don kiba ong na ba ka khang ka Bangla, ha jingshisha na Bangla khlem khang. Wat ka custom ngi la kylli officer ka khlem khang. Kam don no jingkhang no no, hynrei ka dei beit na ka JAC. Te hynrei kaba lyngngoh ka long ba kumno kan ki nongkhaïi kiba ïaid ha katei ka surok kim tip ïa kaei kaba kane ka JAC ka leh ka khang. Hi, ha jingshisha shuwa ban shim kano kano decision ban shna surok lane ban leh kano kano, ki la dei hi ban da consult lang em bad baroh ki nongkhaïi, bad baroh kiba pynkit mar shatei. Mar kumba ngi i mynne, kiba bun ki trok kiba la pait tayar, kiba la sniew, kiba la sahkut hangto, ki don ruh kiba la pynhiar noh ïa u maw na ka daw ba la slem palat ka load hapoh ka body ka jong ki. Te kane ka ktah ïa baroh ki nongkhaïi kiba leit shapoh Bangladesh. Hi, ka kali, ka bor jong ka kali ka ktah. Nangta pat de ki driver ha ka bam ka dih mo, ka bai bam ka bai dih na ki trai, kata ruh ka la ktah. Ka ktah bun bah ka jingshah ktah hangtei phi. Te ngim lah shah kum ki samla rangbah hi, ngim lah shah hi ba kan long kumne. Te nga ngeit skhem hi ba hapoh shi sngi ar sngi ki dei ban plie noh. Lada kim plie te ka mut ngi ngi dang don shibun bah ki lynti kiba ngin ïaid ban pynthikna ba ka LCS ka dei ban plie mardor.